MLA ka Mawlai constituency ubah proses ti sokmi ulaong baki don bunba kinong Samaria ki babha hapo kathan ki bayarap ye kiduk kisuk ki bamajing hakne ka khangdam ka bamenta upan pau baki don kitraying ki balong kinong Samaria babha da ka bayarap yala kinong shongwai badmap ye ki baywaying ki don kitray kali ki baay jingarap ye kinong nya kali jongki hakne ka khangdam bad ki don ru ki kontraktor ki balong kinong Samaria babha da ka baay jingarap yala ki jong kinong bala bad om takata ki don ru ki school ki balong nong Samaria babha ki bamap ye ki kana school ye ka bay school namar ka jinsyakta haka khangdam ka bala penjari da ka sarkar ute MLA ulapan pau ye kane hak jingalang samkhaw ha plau jong ka school basic Mawlai nongkwar balasam marshipo kilo ukhaw shakishispa an repoteli kilongying ki badon hapo kane ka snong hakane ka ju ka sngi MLA ul airu ka jingarap shaki asha ki badon hapo snong da ka song pisah. Mentah pada sispa andrupo ying barok ki blok ki betan apa nongkwar ala jit lang ya barok banyo ikan jerap mentah step nakal yang jong pi barok fin sayo yo khau ba shipo kido la pen kre nam ta jonga na ta jong pi ka jing ai ni ka por mentah ka long na ka mentah ki long ying long sem ki ba kham jenjar ki ba kham shitom ki ba kham kerdu ba thak ju kapor ki bom yo syu bandaj bala bandaj sngi akini sngi mata kala sem sngi pha du kata kata namar haba na lockdown ai du lockdown ba thak ju kapor la ai curfew nyim yo syu ya ka bandaj trei le kita kinong bala sngi ki yo le syu no tre yeng ki yo le syu ki nong ya kali ki yo le syu Inoi kai ki mio le shu baro la shem jinge ha ha ke ni ki sngi gemata namar lingba uni khunyang jingpang uni corona virus ilama de ke benta ka baar arpo ki ong ba ka de ka first wave arpo menta pade kon ka benta ka baar kadai ka second wave ka benta kadai benta baar ki bon ki brio ki balayo ya uni khunyang jingpang ukona virus ang baro du posnong menta ki lakot ki lakhya mri de khot ki lakot bakhya ndai ki la snga ki la plung namar posni la shong hayeng dina ta daw no le ki lakot lakhya pada dan bun no le ki ku telang ha kan ka por ka menta bagi dan ru brang shong menta shong hayeng iba asudet de jong na menta jong ne jingpang Banda ka bata pada ki bahiyang basam ki dan ki besar yeng par ki turu baro hi ki dan ha jing ko jikhya bada ka jing ku bada ka jing snai ki jong blai nak le ka jong hi mdei tang ni ka sigan kut ngin dang yai beteng ban ai ka jing rap ya ki nong song snong jong nong kwar ya ki nong song snong jong ka Mawlai constituency hi baro ka wei skop ha ban pentip na pedeng jo hi dan kanuno ka jing jenjar ki asya hapo nongkwar rengkat agan wadi gede betrestam hadu kata-kata kajing kwa jonga ya ki ying berapa nongkwar iban kanu no kajinge sobha pentip sya ki asya pentip sya gerang badong pentip sya sekretari jonga snong pentip sya astan lamba snong pentip sya orang-orang ba snong mantaban yo jerap namta ka jongpi nakali anje pi mdai bandaran mendai benar kanu ko jing snow ya ka jing sitam ya ka jing ya jongpi dan nak le pi phim dan hak jing ya ngai skam binong pen pau te wat ju le ran pila ban phone kla betip ya sha betip irang badong betip ya stan ba snong ba seng dan ni ba mon kum sekretari snong dan ni ba snong pentip kena bu ai nam ta ka jongpi Sngewkmen hang ni sngi menta namar ba ka perthai berok we ma jinge India ka ma jinge barkum ju Amerika ngi ma jinge ka Mawlai ngi ma jinge hakini gisngi dan sebun kinong Samaria ka babha hagaktian joble ngi syam unong Samaria di babha
Hakini isngi mentang dan bun kinong Samaria ke babha ke belek babha. Kidan nong Samaria ki ba ai bam na ka benta ki ai bam na ka benta ki bam bam. Kidan kinong Samaria ki beri tra jong ga yeng nama ki i gelong baki besyong wahi juki miok belas ni nak na juki ki map na ka benta ka baba yeng jongki. Kidan pada nong Samaria babha wat hang ni isngi kidan ki school. Kidan ni school nama kitip nak liang jong kini pa kimdan syu kabela kasni mdan pisa syu ban siu ba school Sngewkmen bagi don ki school ki bagi kimi pa ki thu shanga jong bang dan khun rungut na hen rungut laingut ki school ke map ai pandak le ji kim syu ka ba school nama ki thu ya ka jingduk ya ka jingkedu ba ka jinghiran hadu kata hagani sngi mentang